khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ne phi ong ba ngi kwah noh 80% lada lah. Te ngi ka don ka Synjuk Waheh Shnong na Ri Lum Jaintia ki ong ba ai noh 20% ïa ki Jaintia. Ki kwah ban don halor kaei kane namar ba ngi Khasi Jaintia ngi 50%, mynta ki ong ai noh ïa ki 20%. Em bi nga tharai ngi ka, nga tharai ha kaba ïadei bad kata nga shu ong tang katne. Ngam da kwah than bi ïa kaei kaba long mynta mo, mynta ngi don Khasi Jaintia. Kawei ka jingpynlong. Kawei. Bad nalor kata ka mut ka ktien Khasi ka dei ka ktien kaba ngi ïa pynïatylli, ka ktien ka dei kaba pynïatylli ngi. Te nalor ba ngi la long kawei. Hooid ngi sngewthuh ba u Jaintia u dei la jong tribe, u Khasi u dei la jong tribe mo, Jaintia tribe bad ngi dei ki Khasi Scheduled Tribe mo. Te hynrei nga kwah ban ong nalor ba ngi la ïong tylli, balei ngin nang pharia ke? Balei ngin nang pharia? Haba ngi don mynta Khasi Jaintia bad Garo. Te ngin ïakren ïa kane kaba dang don mynta ke. Ngin ym ïakren ïa kata ka jingong. Ngin ïa ïehnoh shuwa ïa kata ka jingong ba ha kaba ïadei bad ki para ki jong ngi. Ngin ïa long kawei. Kumba ngi ïa long kumne, hynrei kaei kaba kongsan mynta ka long ba kumno ba ngin pyntreikam, kumno ba ngin pynbeit thymmai ïa kane kaba don mynta. Hynrei ba ngin ong pat ba ngin pharia beiñ ïa kine, sa ong noh mynta sha ki para jong ngi kiba don, ngi lei lei ngi la long shipara te. Mo, ngi la long shipara. Te nga sngew ba kata kam da donkam. Kam donkam namar kane kan buh ka jingeh kaba khraw bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Shim ne em ba kane ka jingmih kynsan kynsan ka Synjuk mo ban dawa 20% tang ban pynkulmar noh ïa ka jingïakhih jong Bah Ardent ne. Em ïa kata te ngin ong kumno mo. Ha la ka jingsngew mo. Hynrei nga sngew ba kam da donkam than ban ktah ïa kata. Te ngin ïakren beit ïa kaei kaba ngi long mynta. Ba hapdeng u Garo 40% bad u Khasi Jaintia 40%. Ngin ïakren beit ïa kane.